Kani kadai ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjas liang. Rupa Premium Meghalaya. Kubli pi barok nampak ke Batesi TV yang subhai pi Syaki Khubor hakimat iman. Ini pasal Syaki Khubor nak link bentar jong ka Jylla. Ka samla ka badang khat prasnam kerta ya ka bala tip kerteng kum ka sapi shat yuk siar nong klau. Kala khla no ha hospital na ka da ko jingja accident ha ka ba ko alto rong saw ka bawan na ka wrong side kala tenra ya ka thuk thuk ka ba ka syong ka balanya dau Alexa Khubor mulan. Hadin ka jingja nga jingki armut ki shikurim ki balalik ka syakathan sora but hadin ba kalami ka jingkan tho ba ka than sora kamlong ka ba shngai dan lekai. U menteri ketenat ka tourism jongka sarkar Jylla ba polindo ulong ba kum kini jingja amla ban lai la ka ri shunu shunuru. Nrei kamut pan bakata ka jaka baca kini jingja kam shngan shu. Ki armut ki MP na ka Jylla Madhya Pradesh kilawan syaka Jylla Meghalaya banya kendu yo chief secretary jongka Jylla uba DP Walang. Banyak keren halo ke jingja renga jingki armut ki shikurim ki balalik ka syakathan sora. Ki armut ki shikurim ki balaja renga ki dei uraja Raghuvanshi ber ka sonam Raghuvanshi. Organizing committee jongka KSU Maulai Circle kabala pelong ya ke jingkhanra ya ki nongbala bar Jylla ki batrei hakashnong Maulai yeurang bat haki benta jongka school ba nihu haka arbu pratrik bat arb khandai tri Jymmang aca pesan kala be ekrat hadin balalap ba kimdan ya ki kot kisla ki babiang. Haka jingkhanra ki dekhot jongka seng la be ekrat kumba arpusan ngun na ki benta jongka school ba nihu bat kumba nyongun na kathan Maulai yeurang Haka arpusan tri Jymmang aca pesan urang ba bala tip kerteng kum uba san kupar lengkhoi ula hab bat ngam Jyllop haka wa ungi haka por balik tong dok ha. Kinong shong shnong ka lauble ka shnong ka bahab ha Southwest Khasi District kilawat ya umenta la sanski kanthi bat diktat hadu minin ka sngi ba kilalap ya ka met jong u ka bala sakut ha umau. Menteri ka sarkar Jylla babat ru kum chairman jong ka regional committee na ka benta ka West Khasi Hills uba polling do. Ulai thu ba ka jingakran jong ka committee na Meghalaya ba ka committee ka bana Assam kaladap ban menta ka basa pat kalong satang ban shulet chiki chaka ban jurim. Henry la bu teng no ya kani jingtmu ban yalet shaki than langpi namar ba ka don ka election panchayat bat ka election assembly ha Assam bat ka Assam ka kerpat ban apshwa khnang ba kanam kata ya ka election. Ka sanjuki kle nong sensashnong Mausanram CNRD block ringkat ka jingat lang baru MLA ka Mausanram CNRD block uba Olan Singsun ki seng bhalang ma Pyrthei ki badan Mausanram CNRD block kila bu thong ban lit but din bat bandawa ya ka sarkar ban kentiau civil subdivision ya ka Mausanram watla empat lab iki angut ki shikurim ki baja ngai hak than sora henry ki angut ki MP jangka Madhya Pradesh ki balawan cha Shillong kata Ushankar Lalwani u MP ka Lok Sabha na Indore constituency bat Sumer Singh Solanki u MP ka Rajya Sabha kila penpau ba ki Snauhun namar ba ka sarkar Meghalaya ka Trishitam manwa iki rengkat lang mat ke rihi berok kawai ke Krishi Vigyan Kendra lani ke KVK Jantia Hills haka arp kendai Tarik Jymmang aca pesan kala pensedang ya ka Viksit Krishi Sanklap Abhiyan ni ka jingpes ngothu sheki nongram ya ki buat start thamai halor ka rep karyang ba ka kamri jingri nalor ka ba penshai ru halor ka scheme Pyrthei jongka sarkar pedeng ya kani ka jinga lapai ba habarok kawai kari lawanra da ka Ministry of Agriculture and Farmers Welfare ka sarkar India rengkat ka jinga trelang bat ka Indian Council of Agricultural Research kalaran ka jingtua khandau ka bajur bha hajan ka jingking tingar bat ka hakikali ki bathmu ban let sha sora ni penusla bat ki bawan na kitu ki than ki bathmu ban ki yo shillong kila sakut hashiteng ti namar ka jingther ulab ba ubajur haka step jong ka life hotri Jymmang aca pesan kaladan ka jingtua khandau ka bajur harenja ka badan hadong madan dum shingan ka jingtua khandau kala poi shadu ying brio ki ying rukla julor mulumala ka jingther ulab ba ubajur ubat her klan sange kumba kattu ka ni kenta kaladan ka jingtua khandau hakaleng dijaka jong ka rilum khasi kaladan ka jingtua khandau ha tengar harenja bar ki wei pa ki jaka mentapan ayo jingtip pakadan ka jingtua khandau sah ki benta jong ka surok ba lai lengkot lang kardam kaladan ka jingshlei ha surok ba ha Maulai ha ka jaka ka badan markhap hapreng ka Maulai nonglum bat ka Maulai nong pedeng layo i beki kali kumju ki arshaka kila haban phaidien no namar ba kimnut ya shu nang tala yo i ba uwei urang ba ushuba ya ka khna school ban kam na shiliang jong ka surok ka baslei
Ha kajing ther ulaba balane kumbakat tu kani kenta ka school Buddha Vidya Niketan Secondary School kabadan ha Forest Colony hakat hain polo kala shlei barka kala room shadu ki kamra class kumta kinong hikai kala pelan no I kena bakilet phai shalaying kani kajing shlei kade nadu kapor misstep but hakapor khatwe bja kinong hikai kala pelan no ki kena school kajing teng jong labba bala ther nadu hinin kasngi palai baru balane kattu katni kenta mentara sing thok dieng kalai potrik Jymmang arja pesan kala penser tok shisha yiki pat ba nonglet nongwan naka surok ba National Highway 6 riboy bat khamtam haki benta joko jorabat ko kala tab yaka surok bat kala penjenjar yiki kali pat ba ki balik ki bawan naka ni ka surok ki argot ki shikurim ki belajar ngai naka than sora kata uraja Raghuvanshi bat ka sonam Raghuvanshi kila let shakat han sora da ka skuti ka ba ki shushimwai kani kala pen phalang ya ka jingmut jing perkhat jong ki babun ba hatu ki rushimet ki la se ban IY skuti ni IY kali hatu ka don ne em ka jing ithu da ka an ya kita kinong IY kinong yalam cho ka Meghalaya Tourism Development Forum kala pen paw ya ka jing skusi halo ki Khubor ba kilat patai Khubor ki bana ba Jylla ki pen sneudur ya ka than sora halo ka jing ja rangai jong ki armut ki shikurum da ka ba ong ba ka than sora ka de ka than ka badon jingma la ni ka than ka badon bun ki jing sneu ni kata ka baki ong hakakti nongwe ka crime prone ka jing ther ula ba lapsan adu nin ka sngi palai hadu ka sngi thok dieng ka lai phau trip Jymmang acha apsan klawan ra ya ka jing shlei haki benta jongashnong langkerding mi ngi hapen thorba ba hajan BDW International School ki babon ki kali berki pat ba nong ya lenti kilamat ya ka jing sertok ka ba kraw hakale kawan nakada ko jing shlei khamtam ki khana school kum ka jing petrekam ya ka sir lapalang operation ka New Trap Youth Council haka lai photri Jymmang acha apsan kala pelong ya ka jing khandra naphang ki dukan ki badan haka shnong ki ting road Shillong ki ba hap hapo ka jing pet jong ka Shillong Municipal Board ka Jantia Students Union sengkmi kala rai ban pinkut no ya ka jing ki hadin ba ka District School Education Officer ka West Jantia District kala pha da ka jing tho show Deputy Commissioner ka West Jantia District na ka benta ban terwa ban pinmi no da ka school janmit ni ka evening shift hakyang nang ba government college khnang ba ki khna school rilum jantia ki brang shupas ya ka excellent secondary school living certificate aja apsan kinubyo ekala ban teng ya ka jingpuli chongki haka class 11 ka menteri ka koi ka khia jong ka sarkar Jylla ka Dr. Kylleng do kala kentu ya ki pat ba kimdei ban khi jingmun shaphang uknyang jingpang covid ubami thamai hakikat tu ka ni ki benta chongki ka Pyrthei haka jing krem kala pathai Khubor haka arp khandai trip Jymmang acha apsan ka Dr. Kylleng do kala ong bakatanat kala shong ya ka jingalang perkhat kam ban pin khre lepa ada ja ba uni uknyang jingpang covid bathamai unwan ling shop haka ni ka Jylla Meghalaya ka menteri jong ka sarkar Jylla ka bakhmi ya ka tanat ka koi ka khia ka Dr. Kylleng do kala ong ba ka jingpnya so ya adhar bat ka MHIS card ka de ka mon shimet jingi pat ba but haka juga por ko ong ru balada don kendu ka long yeng ka bamat ya ka jingpang jing shitom ka bajur kan ya kendu jing lada ki kwa ban penya sok kerki ya ka MHIS badu adhar Menteri ka sarkar Jylla bakhmi ya ka tanat jong kai Pyrthei uba polling do haka live hotrik Jymmang acha apsan ula takran teng ya ki national media ki bajer kerteng ya ka Meghalaya kum ka crime prone hill nani ka Jylla ka bajur bha ki kamruna rusia kani ka jing sha kan no lamler ka Jylla Meghalaya hakilat pathai Khubor na rithor kalong halo ka jing jar ngai jong kini ki arngot ki shikurim na do ka arpsatri Jymmang acha apsan ka New Trap Youth Council West Khasi District kalapan paw ya ka jing sungkhia halo ka jing sakut jong ki kali hawa lingdo hakat han mawen haka live hotri Jymmang acha apsan hadian ba ka subway balashna da ka company na surok hakate ka wa kala shlei umbyang la ban pingan maw hangni dang hakini khindiat tayo ka subway kala sharong haka umsaw namar ka jingthe jong ulabba but hakini ka sngiru ka jo ka subway kala sha tap umbyang namar ka jingthe jong ulabba haka ba kala penthut iki nonglet nongwan ki bala sakut nadu ka por shibaje no phai sngi balai thu ru ba hadu ka por san baje janmit ru kim patla satya banjam sha shilyang wa namar ba ampatla manshna ya ka subway mentapan ini phashi Khubor na keleng ki benta chongkari kumashis patli ki long yeng ki bede ki riulum lakla klam yeng klam sam hadian ba ki yeng bikshong kisa baroshkata kala sharat barsha penpra haka sarkar Hasidhi district jong Jylla Madhya Pradesh la kendang yeki yeng jongki daka revenue department hadian pa utrai jongka UM Singh ula job yakum mukadma
Kiriulum kila syong lasa hakati jaka la saw pateng red menta la hab mansa hasurong. U kolektor jong ka district ula kulariki baka sarkar kan penyo yengeki ding baka Perdana Menteri Awas Yojana. Lain ngot kinong syong kila mensaw jur bat buon ba kila mensaw mulumala ha ka jing Pyrthei jong ubom IED ha National Park kemudian ha Bijapur district jong ka Chhattisgarh. Ubom udai belabu de kilek nok mois ha ka jaka pat ba. Kipulik dang tokit benya halo kani jingja ba kidang thwet ban yo kem ye kini kilek no kan yang wet kilek no mois kibana Bijapur bat Sukma district jong ka Chhattisgarh kilawan pendem hakipulit jong ka Telangana kilawan pendem hakmat jong SP haringkat ka jingadon lang ki he ka CRPF kilawan lang bat kitiar siat jongki bat kilapen pa bagi kwa ban wan pai no syaka imlang ka salang hadu menta kidon arspa prapu arngut kilek no kibalawan men pendam menta usnem bat kini kila yo ri gijing mentoi nak sarkar kenang bakin la ban yang hala kijong kichan Menteri Ketenat Yadari Rajat Singh uloong bahak operation sendur ke India kampat pendan kami ke Shipai Navy bat jin lada ka pendan kam daki Navy ka Pakistan kalapat sauliang Urajna uloong baka operation sendur kampat day tan ka bahe nre lada ka Pakistan ka nut man pen ibor ke India kan kerwin da ka bakam ting sendan ke India Meteorological Department kala penmi ya ka jing maham ha Assam bakan don ka jing Jerusalem hakini ki a ne laisngi ki banwan berkala ru badan ka jing tir uperthan ka jing thli ka leili ba ka jing jur kal air ka sarkar kala kentui ki nong shoshnong ba ki dei ban long ki ba pikir bha namar ba kala bandan ru ka jing shlei unong yalam jang seng rai jordar bat u MLA jong ka Siva Sagar constituency ha Assam u Akhil Gokoi uloong ba ka jingle jong ka sarkar Assam menta kadai ka ba mabha berkala ban mi ka jinga phe jai ban riu shwa ka election 2008 riu Ugogoi loong bakara jong ka sarkar ban ai suloi chikitrashnong ki basa hak haput kadai ka jing thmu ban pinmi jinga pher hapreng ki Hindu bat ki Muslim uladawana ka sarkar bakadai ban wengno ya ka nigarai namar bakala ban kata ya ka shongsuk shongsan hapreng ki dong shongshnong Menteri Ramba do Korean Narendra Modi lai kendo yau nong ya lek kai cricket badang khanna ubaya lek kai hak Indian Premier League Vaibhav Suryavanshi bar ulai kendo ru yaki kimi ki pajong u hapatna airport Umudi balik Bihar ban pli ya ka terminal bathmai jong ka Patna airport ban badbu yau maunong rim na ka benta ki project ba repair ki bakot hadu sapu prajar sanspa klur tingka kini par kilang Khubor na Kylleng kiri ki Pyrthei U ambassador jong ka European Union syakari Bangladesh Michael Miller uloong baka EU ka kwa ban pinbet nok kloi ya ka sensyar ka khadar ka bakendrum kendram menta hakari Bangladesh Uloong baka EU ka la banwanra daki riu shampang ban ajing mut kumno banwanra ya ka sensyar khadar ka baskem hakari Bangladesh Henry kim kwa pat ban tuklar shapang ka kam election barki e hakajing start jong ka Bangladesh lanu ki kwa ban pelong Ka Russia kan pelut kumba arlak sanpau hajar US dollar na ka benta ban pinbha bat ban pinitenan ya ka Jakarta jong unong yalam ka Soviet Vladimir Lenin ya ka bala tepru kum ka Lenin Tomb lani ka Lenin Mausoleum ka badon ha Red Square bat la kmilenti ban pendep ya ka ni kam hapos nem aratar arpenyo kani ka Jakarta ka dei blashna hagis nem shiajar khandai spa arp khandai ni shiajar khandai spa laipo Ulenin udi unong yalam hakapor jong ka October Revolution house nem shiajar khandai spa khat ka North Korea kala bujli kam yaki he officer shipai jong ka kibakan thum na du director of armed forces unong yalam ba kli du jong ka North Korea u Kim Jong Un ulalum ya ka jingalang jong ka Central Military Commission jong ka Workers Party of Korea hadin ka jing pulom no lani ka jingbamla trekam ki tiar thama bathmai ki balates haka arpui trik Jymmang u Kim mula hukum ba de ben shna thamai no mador ba de ben pendam shwaban long ka wei pa ka jingalang hau bana jili Ka White House kala pentip baka Israel kala menjur ban sange yasiat rupau singi ha Gaza. Ka press secretary jong ka White House ka Caroline Levitt kala pentikna yakni Khubor shkilat pathai Khubor ba u special envoy jong ka US sha Middle East u Steve Witkoff haringkat ba President Trump kala pentip ru yakni shaka Hamas. Ka Hamas ru kala pentikna baka US kala pha yakni ka jingtem baka Israel kala pediang ya ka jing terwal ka baka Hamas kala pha ling baka US ka badai ru ka ksyang banyak keren hapring jongki ka Houthi ka badan Yemen kala kam baka la hiat ma biang ya ka Israel bar ka jing hiat ma jongka ka thau sha Ben Gurion airport unang yalam jong ka Houthi usari uloong baka Houthi kandang ya biteng ban hiat ma ya ka Israel hakini kisngi ki banwan lada ka Israel kadang penjur ya ka thma ha Gaza
Kadba ka Israel pan kalakam bakala yo ban set Pyrthei hasun yaki namding jong ke huthi shwa bakin ham hakaka lingsun. KMP jongka Pakistan kila Thailand ya u menteri rang badu jongki u Shehbaz Sharif. Nambar ba umshim na le AA yaki nong Pakistan ki bala pilgrim sha Saudi Arabia. Nambar ba kim yo ban bam ke babiang bat ka jingya lenti jongki ru ban poi shameka kamde ke basum. Henry bun ke jing e hashiteng lenti. Ka jingkran jangini ki angut ki MP kari hadin ba Shehbaz la kular ba un shimkia ba barok ki balaj ka Hajj pilgrim kin poisung kin poisan ber kin yoru ika jakasa ber ka bang ka babiang rikam shim na longkum ta tikitu kilong ki Khubor hai kimat mata asgi khuble